Ingkong hai gini ke por, bat hai gini ke klimat ke bamata. Nga ai ngo yu play. Namar ke jing kerku ke bau play, luan ra hai ke jing im ke jongi. Bat hai gini ke por ke bamataru. Iyo ya gini ka klimat ke ba kerpang. Ha ke bangin play jimut. Ya gini ke jih kai na ke tin ke jong play. Ting ai ku play ru na kam da jong pi. Ki para bangai, ki perlok perjor. Bat baro ki para mensim. Ke baya shimentalang. Ha ke ban play jimut. Ya gini ke jih kai na ke tin jong play. Ki blong ki ban tay ki ban pensan. Bat ki ban penklain ru. Ya ke jing ide ke jing shimet. Bat ublay. Ka benta ka bangin wara ha gini ke por. Ka dai ka jing ele ha ka jing im. Ka jing ele ha ka jing im. Tunggu duai. Ukpa jongi wa habneng nga aingo imi ablay. Nagam da gini ke por. Ha ka bangayo atrai. Ya gini ke lat kalinti ablay. Ban penbena ban pla ablay. Ya gini ka ketien ke bakhoy ke jame. Nga duai ablay. Ai bo mensim ke jame ablay. Unda kilai lu ablay. Ha ka wei pui ke mensim. Kabran halaki jongki ying sem. Ini hakinu kinu ki jaka ablay. Keban ngap bat keban ngowi gini ke jikai kalong kata ke jingkir khu ke bakrawi ke chimjuki kin pa bat bigela ban play jimot ablay ye gini ke kintin ke bashisha ke kintin ke ba em ke kintin ke ba khamnap ban ka wat lam alyang susti kanang bakan don kata ka jim kala dura ke chimjuki ablay ngai ablay bo muslim ke jome penyalami ke chimjuki bat kum yuru ablay na kam ta ka junga dari bastang hadu bekun kanang wangin yo ashibon ke kai dingba ke jing play jimot jungi ya gini ke por hi baro Erum tasha ki bam chukar. Kapan ke tang jiskas pem chingi. Amen. Ka jingile ha ke jingim. Ya ka pen shong nong rem na ka shiti ujokom. Alno mani kong ka khot ka ba ar ka balai. Ya ka bangala de pan puli mene ngan puli biang sa sien. To pnyo ya ke jingkmen suda ko para bangai jonga. Haba piham ha ke jing tinju ki ba bonjan. Haba pitip ba kata ka ba perang. Ya ke jinge jengpi ka penlong ya ke jinge sha ka penlong ya ke jinge sha ka jinge le kai olympic ka long khoi na ke jinge le kai ka ba pau nam ha ha ka perthai na du ki por ki ba menshwa hoi lada ni paidin sha ka history jong ke jing le kai ha ki por ke ba menshwa ka long ka ba e ha du ka ta ke ni ke jinge le kai kan wan ra ha gini ke por kum ke nuksa gini ke olympic balalong ha gini ke re attends ha ke snam khat praspa kendai pun riu laong ba gini ke jingla kai jong ke jingi ke swimming kila penlong ha gini ka bay of sia kani kalong ke jaka ke bam snow tenak lani kini kalong ke jaka ke bam snow ha na kamta jong kini kinong jingi lani kinong shimanta bania jingi marka ni ke jaka kadai ke bakriat bat bapa pejabha hadu kata-kata bun kinong jingi kimla ban jingi ba don ke por iha ban sangeno tang sisteng ban wan ke jingeram udon away unong jingi ubanaka pre Germany uba kerteng u Alfred Hajos Uni unong jingi. Hashwai ka ba ulay ban jingi. Ula kelan. Da ka umpnyang. Ya kemet hi baru kwe. Kenang ba ula ban sya ya kini ka jing pya. Ba dema uru. Ubayo ya ka da ka jing job. Hapdeng jong kini ka jingi. Ka eg buluong. Uni unong job. Puong ka mon junga. Ban im. Ka tablup. Ya ka jing trang jonga ban job. Kamon junga ban im katablup ya ke jing trang junga ban job ha ke jing snow jong nu Alfred agni ko por bolong nong jingi bolayo e ke jing job uong ba ka jing tmu junga habanga jingi kamut e tangbangan poi sharing kau henry ka dei ba nga bangan laj im na ke jing pja om dei tangbangan yo e ke jing job henry bun kinong jingi ke ba jingi ha ke ka por ki don kam ya kinong pelaj im pan pelaj eki namar ke jing peja palat jong kata ke habang ye kren ya ke jing im ke jingi ki priu ke baman ke sngi hak ni ke slak ndo ki don shibun ki kei
ke bangi ni hapan jingi ke bangi ni hapan ya lingba ngam kerani gini hak bai dei bagni ke jingi ka Olympic Henry hak jingim ke jingi ke man ke sngi idan kam ban jingi ya ki lat ke pasir kai ya ke jing ke bangi ni hapan ya kindu hak ni ke lintia hak jim ke jingi bat ombaro ki bala ban ya lingba jong kita ki jing ke ba ki shem ke biya kindu u Jacob usdang ye gini ke dekhot da ke boong tu pnyo ya ke jing kemen sudah ko para bangai jonga hawa pihap ha ke jing tinju babunjai hangi unong tho u klemong lada henrei punang kam da gini tin buong haba pihap a ke jing tinju haba pihap a ke jing tinju don ki ba perkhat ba ke jingim ban poisha ke thong kalong ke jingim ka ba ngin mat iki jingle lini ngin mat iki nu ke jing punwen henrei kin mau ba kata ke dei ke jing perkhat ka ba bakala hadu kata hakum kita ka perkhat ya kata ke jing perkhat ublei om sim la kular ba ha ke jing anti ha ke jingim ke jingi hak ni ka sakndo talong ke jingim ka basuk lini ke jingim ka ngin mat iki koram ka ting ke jublei la ka Gospel Yohanes kan real life Jisu ong hang ni pin yo ka jing sok hanga henroi ha ka perthai pin yo ka jinjar ha ka perthai pin yo ka jinjar henroi hanga pin yo ya kata ka jing sok shushu na ka hiti Petros no pasal ka dekhot ka bakhat a ko have it ti wat snow plapi ya kata ka jing tinju ka ba meding ka ba happy kabajaya kaban tinju ipi kumbadaja kaba klaru happy hangningi I baka perthai ha ka perthai in mat shibun ki jingele bat ki jing tinju ke babonjai